Katba ka FIFA World Cup ka la nang jan, don ki player ba paw kiba shah jied bad don ki player ba paw kiba khlem shah jied. Hynrei ha kane ka video ngan wanrah sha phi ïa u rangïalehkai ba juh paw ka ri Argentina, kata dei u Paulo Dybala. U Paulo Dybala dei uwei na ki rangïalehkai uba jop ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2022 ha ri Qatar. Bad dei ruh u rangïalehkai uba la jop ïa ka Copa America ha u snem 2019. Hynrei ka jingdon bun ka ri Argentina ïa ki rangïalehkai ba kynsai bad kiba paw mynta ka samoi, u coach Lionel Scaloni u la ibit ba mynta ka samoi ba un ym khot shuh ïa u Paul Dybala sha ka FIFA World Cup 2026. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Wat la da une u rangïalehkai uba dang 32 snem ka rta, hynrei hapoh ka jingïalam u Lionel Scaloni uba dei u coach ka ri Argentina, u khlem ibit shuh ban jied ïa u Paulo Dybala mynta ka samoi. Wat la da ka club ïalehkai u Paul Dybala ka ïalehkai bha mynta ka samoi, da kaba bat ha kyrdan kaba lai ha ka miej ïakheiñ point ban buh jaka ha ka UEFA Champions League. Wat la da u Paul Dybala u mih madan haduh 22 tylli ki jingïalehkai ha ka Serie A ha ri Italy ban thep tang ar kol ryngkat hynñiew tylli ki assist bad thep ruh ar kol ïa ka ri Argentina ha ka jingïaknieh rung sha ka FIFA World Cup. Shuh shuh wat la da u Paul Dybala u ïoh ban mih madan ha ka jingïakhun final pyrshah ïa ka France ha ka FIFA World Cup 2022. Hynrei mynta ka samoi hapoh ka jingïalam u Lionel Scaloni u artatien ïa ka rukom ïalehkai u Paul Dybala. Bad ha ka jaka jong u la jied da kiwei pat ki player. Ki player ba paw ka ri Argentina kiba shah jied mynta ka samoi ki long kumne. Ki 26 ngut ki rangïalehkai ba paw ka ri Argentina kiba shah khot sha kane ka lympung ki long u goalkeeper uba jop ïa ka FIFA World Cup ha ka samoi ba la dep, kata dei u Emiliano Martinez. Sa arngut kiwei pat ki kol dei u Jeronimo, katba sa uwei pat dei u Juan Musso. Haba phai sha ki rangapdien dei u Leonardo Balerdi bad u Gonzalo, kumjuh u Nicolas bad u Lisandro Martinez, u Cristian Romero, u Nicolas Otamendi bad u Facundo Medina bad u Nahuel Molina. Haba phai sha ki rangïalehkai shapdeng don u Leandro Paredes bad u Rodrigo De Paul, u Valentin Barco bad u Giovanni Celso, ryngkat u Ezequiel, u Alexis Mac Allister, u Enzo Fernandez. Haba phai sha ki rangthep kol u Julian Alvarez, u Lionel Messi, u Nicolas Gonzalez, u Thiago Almada, u Giuliano Simeone, u Nicolas Pepe, u Joao Samuel, ryngkat u rangïalehkai ba paw ka Inter Milan, kata dei u Lautaro Martinez. Ha kine ki 26 ngut ki rangïalehkai ba paw ka ri Argentina ka khmih lynti ban jop ha ka sien kaba saw ïa kane ka lympung bad ban ïai bat kum ka champions. Te paralok, hashwa ba ka ri Argentina kan ïakhun ha ka FIFA World Cup kan don shuwa ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Honduras ha ka 7 tarik mynta u bnai ha ka por 5 shiteng mynstep. Bud nangta kan don sa kawei pat ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Iceland ha ka por 6 shiteng, kata ha ka 10 tarik. Bud nangta pyrshah ïa ka Iceland ha ka 10 tarik mynta u bnai ha ka por 6 shiteng mynstep. Bad ka Argentina kan ïakhun pyrshah nyngkong ïa ka Algeria ka 17 tarik mynta u bnai ha ka por 6 shiteng mynstep. Bad hadien nangta kan ïakhun pyrshah ïa ka Austria ha ka 22 tarik mynta u bnai ha ka por 10 shiteng mynmiet. Bad ka jingïalehkai ba khatduh jong ka Group J ba ka Argentina kan ïakhun pyrshah ïa ka Jordan ha ka 28 tarik u bnai ba hynriew ha ka por 7 shiteng mynstep. Te paralok, kine dei ki khana ba lyngkot shaphang ka ri Argentina, ka ri kaba la dep jop lai sien ïa kane ka lympung bad ka khmih lynti ban jop ha ka sien kaba saw. Te tang kine tad haduh ba la ïakynduh ha kawei pat ka video, khublei shibun eh.